Yara yutrai. Hallelujah. Para bangat bi'at. Nga ong ipi hakan ikapor ba mentah. Nga pensnyaw ipi hakan ikapor ba mentah. Balai ba kilong ying kilong sem hakan iki sngi kini ki ya kini ki por ba mentah. Ka bangi I kalong. Ka ba dap baik bat ki ba don baik tang kata ka jinga pat bat ka jinga prah. Balai ba kini ki long ying kilong sem hakin ki sngi hakin ki ya hakin ki por ba mentah ka bangi I kalong ba ki don baik ha pedeng jong kita ka jingbam sngaw tho jingmot ki bam don ka jinga dai jingmot. Balai ba kini ki long ying ki long sam hakin ki sngi kini ki ya ki ba mentah ka bangi I kalong ba om don syu kata ka jingsuk haying hasam. Balai kini ki long ying ki long sam kini ki sngi kini ki ya kini ki por ba khatu ka ba I mentah kalong ba om don syu ka jing I haying hasam. Balai ka jia balai kalong kum ni la dei kata ka por ki ya ki sngi ki ba khatu. Wat sngaw pala wat sngaw lingo la dei kata ka por kata ka ya ki sngi ki ba khatu. Usim jang ka dujak usim jang ka pop usim jang ka jingdong uta udai unong syun usaitan uhiar thma ba bar utrai don bor ba utu gato ga jinga dai jingmot utu gato ga jingsuk gato ga jinga dai jingmot kalong kadai ka jong utrai gato ga jingsuk ro kadai ka jong blai utu gato ga jing gato ga jing ro kadai ka jong blai uni unong syun unong penjot uta udai usaitan hakane ka por nga ong yipi ko kilong kpa ko kilong kemi ko ki kon samla kan te bat shenrang ka por bangi don mentah ka ya ka bangi don mentah ki sni ka bangi don ba mentah kalong ka bakhatu what ya kan sting what ya let sting wat le bam sut nyau ngidon ka por ba khatu ngidon ka ta por ka ban kot no artat wat sngaw pla wat sngaw lingo wat kan sting ila ka jong ka jing wat le sting ila ka jong ka jing nga ong yipi ko kilong kpa ki be ko kilong kmi ki kon samla kan tebat chenrang duai ba pendam ga jing duai penrit ildia khamat joblai penlong yilade komi kon lunga khamat ke jong trai ngai I na pedeng jong pi komen na ke video ka banga duai ha ke video ka banga yalap e ke ktien jong trai pi ai ki mat jing duai pi pa duai pi mat tang ki jing ki jing ele ka jing bam hun ha ka jing jong pi kendu tang kata ka bomdan jingsuk hayi ngasam bomdan jingda jingmut hayi ngasam bomdan jingi I hayi ngasam bomdan ka jinga teli hayi ngasam dap tang ka jinga pat ka jinga pra ka long ying ka long sam ka jong pi kini ki komen ka jong pi nga ong pi ngala pendam ngala bu aga jing duai naga bentah ka jong pi hakne ka por ba mentar nga ong pi ngan shim ne ka lat ngan shim ne ka kobo ya ka bangan yok ban pendam ban bu ban kershan pi ha ka jing duai la da pi sngaw dei ban pediang ne ka jing duai la da pi I dei ban pediang ne ka jing duai la da pi sngaw don kam ka bangan kershan ni pi bangan pendam bangan bu jing duai ne ka benta ka jong pi nga ong pi pelak ka por ba koridor jong pila ban syang na ka jaka ka fidon shim ta bat nga ka ne ka por ha ka ne ka jing duai ye ka bangan yok ban pendam ban bu ban kershani pi ha ka jing duai ha ka ne ka por ka ba menta shua bangan duai ne ka benta ka jong
Shua bangan pendam. Ban bu ban kersyan haga jing duai. Naga bentaga jong pi. Ngaong pi. Ujisu. Udah try jong kaneka mat bat mensim ke jonga ka jong pi. Uba ik ya pi, uba ik ya nga. Ka ketiba bahas bun ka jong o. Ju no. Ukner. Uyarap ya kita kibawat. Piwat ika jingsuk ka jong belayang pi syam. Haba piwat ika bor ka jong belay pi syam. Pi panjing arap no belay, ublay kulay ban arap ya fi. Pi kot kerpat ya utrai Jesus Christ, ujisu ya sngau ya pi. Uya sngau. Una ublay bangi syekre. Ulong babha. Uba i ya barok. Omdan ka jingyo silang khamat ha ublay. Ui ya barok. Red bat kraw ruspa rudok. Ui. Pi i ha kana ka por ba mentah. Omdan jing suk ha ka jing em jong pi. Omdan jing kemen ha ka jing em jong pi. Hai ngasam jong pi omdan ka jing ik, omdan ka jing teli, omdan ka jing sing tho jing mot. Ha kana ka por ba mentah. Pi jau ki umat. Pi yam. Pi jau ki umat ke jong pi. Pi yam, pi sngau diau. Pi sngau ram ya la ka jong ka jing em. Mano balak ban yarap ifi. Balak ban ai pi ke jing tengan. Ka ketien jong belai. Ha ka ketien jong belai pin pulih. Pin syam ka jing sok. Pin syam ka jing tengan. Pin syam ka jing keman. Pin syam ka jing hon. Kena ka ketien jong belai. Ka karkhui pi. Ka karkhui ni. Pi sngau tu ila de baga jing em jong pi. Ubala ban yarap ya fi. Udai tang ujisu. Udai tang utrai ki met ki mensim jong ha jong pi. Udai tang une ublay. Utrai jong ka beneng, utrai jong ka khandam. Ubala ban yarap ya pi. Ha ka ka por. Snap bat syak skor. Kumne ong ujisu. Kumne ong ublay. Naga gospel jong Yohanes kat sau kalanong kadakot ka baar penyau. Pila banya pulilang bat nga kana kapor. Sngap ngan puli pedeng yopi. Ika jingsuk nga no happy. Ika jingsuk ka jonga. Nga ai happy. Om kumba kata ka pertai ka ai. Nga ai manga happy. Wat ki kuslai. Naga donut jong pi lamne wat shapting. Ublay ubangi syekri. Uday usim jangka jingsuk. Uday utrai jangka jingsuk. Ulang ublay jangka jingsuk. Ulang usim jangka jingsuk. Bat ia kata ka jingsuk sim ga jeng o. Bat ia kata ka jingsuk blay ga jeng o. Ulang utrai jangka jingsuk. Uik yang ngai pi. Kata ka jing ik ke jong belai yang ngai pi kalang udah telut. Bat udah ailut kata ka jing ik ke jong oh. Hadu udah ang. Ngalau no ik ke jing suk ke jong nga. Bat kena ka jing suk ke jong nga. Ngan eno api. Bat nga ai pi. Nga ai pi kena ka jing suk ke jong nga. Ong utrai Jesus Christ. Ia ka jingsuk ke jonga. Ngalalau nalade. Bat nga syemro ban ailut syapi. Ban ailut api ka jingsuk ke jonga. Pi lade pi nget yu jisu. Api pediang yu jisu. Pi aijaka yu jisu. Pi it yu jisu. Pi mane yu jisu. Pi syakri yu jisu. Pi bud yu jisu. Pin sngau tu. Pin syam pin yokmat. Ia kata jingsuk ke jong belai. Baka don haka jing em jong fi. Ia kata ka baulak kular. Ia ka jingsuk nga eno afi. Pimdan kaman tray sitam. Pimdan kaman syak sitam. Ublay uang. Pidai tang ban pediang. Dah kata ka jing cham sngau bah ka jing o, dah kata ka jing ik, dah kata ka jing bahar ka jing snai jing o. Uang to pediang. Nga ai bat dah kata ka jing ai ka jing o. Ia ka jing suk jonga.
nga eno afi ong utrai Jesus Christ ka perthai kamla ban ai pi ka jingsuk ka spa ka nomla ban ai pi ka jinghun kamla ban ai pi ka jingkemen ka buram jang ni ka dok kamju ai jingsuk kamju ai jingkemen ni pi namar kalong tang shipor ha ka perthai ka Bible ka om dan jingsuk om dan jinghun om dan jingkemen ha ka perthai om pinom syam kata ka jingsuk ka basisha kata ka jingkemen ka basisha ha ka jing em jong pi ka perthai em uji su ngam syam wan ci ka perthai ban bu ka jingsuk ngawan ban ai pi ka ktien jong ba kalong ka white lam jong mensim khoi ba pin syam mi kata ka jingsuk ka jong utrai ublai uang ngala kran ni ke ai ka ya pi ba pi de ban sngo tu ba pi de ban tip ba ka hanga pin yo ka jingsuk ha kata ka perthai pin yo tang ki jinjar uji suang ha ka perthai pin yo tang ki jinjar tang ki jinjar sudah ki dona ka perthai utrai jisu dak ya tu lupa dak ber ong lupa ulakran lupa yang ai pi ong haungi yo ka jingsuk ka jingkeman haungi syam ka jinghun la da pi mat jan pinang ban ai kilot jan pin syangi alot hau belai jan pin ai je kai jisu ka donot jong pi pin sngow tho kata ka jingsuk ka jong belai ka palat ya ka jing syampang kan ri jai jai ki donot jong pi bat iki min sim jong pi ya ka jing perkhat jing mot jong pi ka jing em ka jong pi da kata ka jingsuk ka jong belai unda ri jai ya ka jing em jong pi Om ika jingsuk nga eno api om kumbaga perthai ka ai api manga kenya ai api ka jingsuk ong trai jisu ni ki breu ni im ka slakan do perthai ni wat ika jingsuk pi wat ika jingsuk bun ki breu ki wat ika jingsuk akan ika slakan do perthai ka Bible pade ka ong ba om dan jingsuk akan ika slakan do perthai ka jingsuk ka basisha ka don tang hau jisu la de pikwa ban yo ka jingsuk la de pikwa ban yo ma de ka jingsuk la de pikwa ban yo pdiang ka jingsuk la de pikwa ban syam ba ka jing em jong pi ha ka jingsuk wat yo jisu wat ika kamat jengo wat ika bor ka jengo wat yo jisu ka jing em jong pi la de pi syam yo jisu la de pi yo jisu pin singau tho baka jingsuk ka jong utrai jing Jesus Christ kan ri jai kan yika donot ike mensim bat ike jingmot ci perkat ka jing em jong pi bara utrai jisu ang kumne pimde ban ai jaka yika jing kuslai ka donot jong pi namar ka jing kuslai kamde ka jong ublai ki jing kuslai kimde bawan na ublai ki jing sngow si ki jing kuslai ki jing sngow si ki jing sngow diao ki jing sngow ram bat ki jing jar kine kimde ki bawan no belai kine baro ki mi na ka dujok kini ki judgment sim ki ba mi na ka dujok ki ronga ki breu ki kuslai ki sngow si ki jing jar ki sngow diao ki kta ki breu u belai ba deu kang persya wat pediang ya kum kini wat pediang ya ki mensim kuslai wat pediang ya ki mensim jangan jing sngow si ki mensim jenjar mensim sngow diao wat ai jaka wat pediang kini ong trai Jesus Christ ong trai kum ne wat penki kuslai ya ka donut jong pi ublai ong kum ne pi don kam tang kawai ban ngek hau try bo belai u Jesus Christ ngek de ka ba syangi alot ngek de ba IT lot ngek de ka ba ko ngo ngek de ka ba le de ka mon ke chong u ong kom ne wat ki kuslai na ka donot jong pi lam ne what ship thing la da pi ki jing ba pi kendo pi mat teng pi sngo ship thing la da pi ka da ka tmaro teng pi sngo ship thing haba wan kijing pang kijing storm ro teng pi sngo shifting nga ong pi blay ong kum ne what shifting pi toyo ka donut ka baslor
ke mensim ke basngau shlor ngin yo de gadunut ke basngau shlor da ka bangi ngingek ba ublai jingi ubala bani rap yangi uta ulong bakrau ubadan bor ngini bandon ke mensim jaga jing sngau shlor na mar ka jing syangya ka jong pi kalong ba ha ublai om ba halade ha ublai ha bangila IT lot ha bangila syangya lot ha bangila ngek lot baro ha ublai ni de ben sngau shlor ki jingkular jong blai kilong ki bas kamba omdan ubala on pen kelai ka jingkular jong trai kilong ki bas kamba bat upendap ro je ka jing tmu ga jong o bat ka jing trai ga jong o ki jingkular jong o upendap ya kita kawai ong ngai pi what shit thing pi tolong shlor pi ngangala job ke pertai balai bu jisu ngala job ke pertai kata ka jing job ka jeng u ula ai pi lada pi kongo eu jisu pi bot eu jisu pi ai beru jisu pi long ki kun jong balai ka jing job ka jong balai pi tip na mu ai pi la long lupa ngila long lupa ki kun jong ka jing job haleluya kata kalong om nangana pi daga jingai ke jong blai daga jingi snai ke jong tra ka tin jong blai ka ong ngai pi Philippines sau khat lai ngila ban le ke baro ngila ban job ke jing ngila ban job ke jing pang ngila ban job ke ta jing le aking ke sam ngila ban job ya kita katma ka bakan jaman sim hai ngasam da ka ingin job da kumno pin job da ka jing pen syait bor jong blai ngi ki breu ngi nala de ngim don ngim long da ka jing pen syait bor jong blai da ka jing kershan bor ka jong blai da ka jing arab ka jong blai ngin job lot ikne baro ngin poi ha ka jing job da ka jing isnai ka jong blai da ka ba uyarap ya nga uyarap ye pi uji syukuran syai kene na ka gospel jeng yonis khasan ka dekat ke besan uang kumne manganga long ding sawan ma pi kitnat utau bayai ni hanga bat manga u utau sai so shibon na ba klam manga pimla ban le ai ruam ong utrai jisu ong ublai ken rat jeng ajeng pi klam ublai klam u jisu klam u men simakot klam utrai ngimla ban le ai ruam kalong ka ba shisha klam ublai pimla ban le ai ruam day te kadao ai jakai jisu ai jakai mensim ko ga jim chompi kene ka por nga ong ipi ngan shim ne kalat kene ka bu ban duai naman ta ki long yin ki long sam ke chompi lalu pi sngau day shim men tabat nga kene ka por kene ka jing duai to ini duai try jisu nga duai men ta ki long kpa ki long kemi ki khon samla kan tebat shenrang hagane ke por ba mentah ablai chonga kimat king ka sam jong ki badap tang ka jingale ka bam singau thu jingmot bam ya dei jingmot ka badap tang ka jinga pat ka jinga pra bam dan jing hon bam dan jing kemen bam dan jing suk bam dan ka jinga ik bam dan ka jinga teli king ka sam jong ki hagane ke por ba mentah nga singau thu ko try kene baro lade ki por ki ya ki sngi ka ba khattu try jisu kene ke jingwan hirthma ki bor janga jingdom tap ikin ka sam jeng kita ka snam ka jome ablai men wang kini ki bor jingdom baro chisendon try jisu irap ini kilong kepang kilong kemiki kon samla kan tebat shenrang isnaila meki ko try jisu be ko blai jenga tap ikin ka snam jome irap ba kalong yin kilong sam ka jong ki hakane ka por ka bakanta baka jing suk ka jome je ka bakin yo pediang bakin syam ka jing em ka jong ki bagi ka sam jong ki ko try kandap de ka jing suk ka jing kemen ka jom kandap de ka jing it ka jing siao tho jing mot ablai jonga de ka jing teli de ka jing de jing mot ka jing ka sam jong ki ya rap ablai ko pa ban shin shar lang ba ka khti badan bor jome ki ka sam ka jong ki isnai ki ko try snau snai ki ablai jonga le isnai ko pa be jonga pediang ka buram nga ai shemetrai me snau ko de ka jing duai me sha skor ne jing duai kerteng jisu ngipan amen amen yero itrai
Haleluya. Hari ni kapor nga ong ipi. Pek kani ka channel khubor bha khtin blai. Nga i kalong ba kadon ka jingthot. Ke bun ki video ka bangala keren ka khubor jong trai. Kalong ka penthut bha kani ka channel. Bun ki bamyo snyau. Kaset. Tengadan jingkermen kalong kumne. Lada dang long kani ka channel nganang yok ban sami khubor iktin jong trai pedang nyopi. Lada kam long syuk te kalakut sendan. To blen ker khui fi, ublen ker khui ngi, ngin sekendo hawai pat kapor, nam ta ka boram ka jong trai. Amen.